Kajing puli naga kitab Leviticus kalenong kabarpusan kadekot kabaningkong pra do bakat miu utrayu ong ha Moses halor ulum Sinai penken henyo tayo jengkisnam henyo sin ki henyo snam pakumta kapor jong ki henyo tayo jongkisnam kan long hapi saw kandai snam tinang ta pidei man pha put kaleng sodong da karon sing kabajam hakasngi kabashipau jong benai ubah nyo hakasngi jong kajing panbiang phin pha put ya karon sing hakaleng sodom kari jompi bat phin pan kantang ya kasnam kaba san phau bat phin pan bana pai ba ai kajing lai lut kaleng kari habaro kinong shong shnong jongka kanlong ka jubili na kabanta jompi habaway paway na pi unwan pai shala ka kando ka siap maduway paway na pi onday bonon pai shala ka yeng kasam kata kasnam kaba san phau kan long ka jubili ya pi ha kata kasnam pinom day ban bat ne ban ot ya ka ba shumi hi ne ban khat yo so wan na ka ding wan bom cham na khalat na ba ka day ka jubili kan long ka ba kho ya pi phin bam kat ya ka ba shumi na ka leng kha Hadien kan kasnam jong ka jubili way po way na piu day banwan pai shlaka kandau ka siyam. Lada pidi ay halau para marjan ni pitiat ay nalau para marjan pim day banyale bom day uway ya way pan. Kat kom ka jingbon kisnam hadien ka jubili kataro pintian au para marjan jong pi at kat kom ka jingbon kisnam jong ka jinglum ya kijingiot. Uru undia pi lada bon kisnam pin penkeu ya kador lada duna kisnam pidem penhiari kador namar kadai kajingken ya kisin od ba udi ya pi pindai banyale bomdai way ya way pan henry pidai banting borom yo blay jumpi naba nga ngalong try blay jumpi kaktien jong try asam bandri punyo to ki pai ban riu kin yaro emi able to ki pai ban riu baro kin yaro emi able to le sbon batukar khu yang ni bato ai baga khmat jong me kan tan shan la ka jing shai hang ni kumta ni thuai kilen ti jong me ha ka parthai bat ki jaj ban riu baro kin tep ka jing pan em jong me to ki pai ban riu kin yaro emi able to ki pai ban riu baro kin yaro emi to ki jaj ban riu kin yakaman Bat kini risa namar ka jingkemen da ka hok messenger ki paj ban riu mi alami ki jaj ban riu ha ka parthai to ki paj ban riu kin yaro ya mi able to ki paj ban riu baro kin yaro ya mi ka khandeu ka lapan mi ya lau so namar ublei jungi ula kar khu yani to ublei unya kar khu yani ba kumcha na bakot shabakot ka parthai kin buram ya u to ki pai ban riu kin yaro ya me ablei to ki pai ban riu baro kin yaro ya me kajing pulina gospel bakhoi kat kom Matthews kalenong ka bakhat saw karikot ka baningkom adu bakhanar hakata ka por u herod titra kole sngo shaphang kana mo Jisu padul ong halagi syakri uniu de Yohanes Baptis lapan me pa di una gi bayam nakani katao kini ki bor ki trei hau na bau Herod lakem Yohanes bolate u balasan bendi u na katao jong ka Herodias katanga jong Philip para jong namor Yohanes Baptis laong hau kamlong kabasyong an ba pinishong batka badwat lau Herod
ulas ni man paniap yu Henry ulat ting yu pai ba namar kila nyo yu yonis como nang ithul pa Henry habala poi ka singha u Herod ka khun ka Herodias kala syad akmat kinong syong bam bat kalapan subha yu Herod hadu ba ula kular ka da ka jing smai ban ai haka kat ya ka ba kapat dalap tha da ka kami jong ka kalaong ai hangai ka kli yonis baptis hamni hakapliang tus im lo susi Henry namar ka jing smai panamar kita kinong syong bam jong ula ai hukum pan ai haka kum tau la pha krai kli yonis habendi balawan rai ka kli jong u hakapliang bala ai haka hakaja ka kana bat makapat kelara shala kami tigisnran yonis kilawan shim ya kamet jong u bat kila tep ya ka nangta kila le ya thu how jisu ka gospel jong try